Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Setang katuk ani kenta lani, setang lasai kasngi, ngin salak bantip, ya kata ka result jang ke election MDC, siapa ka KCDC ba JHC. Nrai hak ni klip man, ngila bani ipat, bana kaliang, jong kyrteng jang ka Voice of the People Party VPP, na Laban Mawprem constituency, u Bah Danny Langstieh, ulapan mi ka kerwa ra ka boong. Ngila long ki bala pynkhreh na kabanta ka lasai. Baroh tamban chupen kan mau ba ka jingya kun ya kan ka election MDC na po Laban Mawprem constituency kan dai hapdeng uba Riki Shulai uba ya kun na po Laban Mawprem baroh uba dai uba dan jingya dai bahayeng baru ba sanbor Shulai uba dai UMLA jangkani ka constituency baroh u sitting MDC uba Mitchell Wankar uba ya kun na ka Seng United Democratic Party baroh na ka Seng Khanam uba Shemstar Renja uban yakun nakanika party baroh nakaseng Voice of the People Party VPP uba Danny Langstieh uban yakun yakanika election kumta ngikit bokit ruyang yakini ki kyrteng baroh bakin poi syakata kathong kabaki angnot ban wanra ay kataka jingjob bat ka jing syakri hok yakani ka constituency